Ka shnong Nongshilong ka dei kawei na ki shnong kiba don harud ka surok National Highway 44E, Shillong Tura. Ngi don lada ïeng nangne na jrong jong kine ki lum ngi lah ban ïohi ïa ki sawdong sawkun jong kane ka shnong. Ngi ïohi ruh hangne ba ki don ka farm riblang kaba la don hangne la bun bun snem. Bad ngi ïohi ruh ba shibun ki kali ki mareh ïa kane ka surok bah National Highway. Nangta ngi lah ban ïohi ki lum kiba ithiang, ki khlaw kiba jyrngam ha kylleng sawdong jong kane ka jaka. Ngi lah ban ïohi ruh ki pynthor kba, ki pung, ki ïing ki sem, bad kawei kaba kham itynnad ka long ngi lah ban ïohi ïa ka block office kaba don hajrong uwei u lum ha marpdeng jong kane ka shnong Nongshilong. Nangta ngi lah ban ïohi ruh kylleng sawdong ïa ki lum kiba itynnad, ki jingjyrngam jong ki khlaw, nangta ki kper ki phrah ba ki paidbah nongshong shnong ki rep ki riang. Shaphang sepngi na kane ka shnong ka don ka shnong kaba khot ka Mawroh, kaba ngi lah ban ïohi ter ïa katei ka shnong naduh nangne na khap Nongshilong haduh ban da poi ha khappud jong ka shnong Markasa. Katno ka jingithiang ban peit. Bad lada don kino kino kiba kwah ban ïohi ïa ka jingithiang jong kane ka mariang bad kane ka shnong ki lah ban wan shane shajrong kine ki jaka lyngba kane ka surok kaban kiew sha Mawthadraishan Peak. Bad lada dei ha ka por synrai, ha ka por ba ki lyngkha kba ka stem, ka jingitynnad ka bym lah ban batai. Ngi lah ban ïohsngew ruh ïa ki sim ki doh kiba pah ha kine ki khlaw. Ngi lah ban ïohi ruh ïa ki blang kiba bam phlang ha kine ki ranap jong une u lum bad kiba dang ïaid kylleng sawdong kane ka jaka. Katno ka jingitynnad ban peit. Hangtei hajrong jong une u lum, hapdeng jong kine ki khlaw ki don ki mawsiang, ki mawlong mawtheh ba ki khot. Hangtei ki khot Mawshongtngaw, kaba mut ba mynshuwa eh ki don ki tngaw ha kane ka khlaw bad ki ju shong ha kitei ki maw ban syaid sngi ha ka por mynstep.